Ha kane ka juk kaba mynta kaba ka pyrthei ka im hapdeng ka thok ka shukor, ïar ban shem ban don ki briew khamtam ha ki nongmihkhmat ba kin pyndep ïa ka kular kaba ki ju khlei ha ki rynsan ïalap election, kaba dei kawei na ki jingkular kaba ki buh ha khmat u paidbah na ka bynta ban ïoh jingjop. Hynrei uwei na pdeng kine ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ u la nang pyndep ïa kaei kaba u la buh jingtyrwa ha khmat u paidbah. Une u nongmihkhmat u dei u Bah Beyond Star Kurbah na Mawphlang constituency, uba jop na ka seng UDP bad kum ka jingpynteng ïa kaei kaba u la dep ban leh hashwa kata ban pynshna ïing baduk sha ki nongshong shnong ka Mawphlang. Ha ka 14 tarik u Rymphang 2024 u la lah ban aiti sa lai tylli ki ïing. Na pdeng kine ki lai tylli ki ïing, kawei na ka ka dei ka ïing jong ka Kong Jacinta Langstieh, 69 snem ka rta, kaba don ha ka shnong Laitpynter Lum Mane, kaba dei ka longkmie kaba ap khmih lynti na u khun shynrang ba khatduh ban bsa ïa ka bad ïa arngut ki hynmen kiba shu shong ïing na ka daw jong ka jingdon jingshitom ha ka met. Uwei u dei uba don jingshitom khiring hadien ba u hap na jrong ïing bad kawei pat kaba pang mat ba shu shong ïing bad ruh ki ksiew. Sa kawei ka ïing kaba la aiti ha kajuh ka sngi ka dei ka ïing kaba u la pynshna ha ka shnong Phanñiew Langneng, kaba dei jong ka longkmie kaba shu shong ïing ka Kong Daya Risuk Jaba, 26 snem ka rta, kaba don saw ngut ki khun ïa kaba arngut ki dei kiba la leit skul bad arngut ha ïing. Kane ka longkmie ka don ïa u lok hynrei u dei uba shu bylla sngi ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Sa kawei ka ïing kaba u la leit ban aiti ka dei kaba don ha ka shnong Mawliehpoh ha ka thaiñ Tyrsad, kaba dei ka jong ka Kong Sidraka Rani kaba don lai ngut ki khun. Khublei shibun namar kane ka ïing ka ïing baroh khoit. Nga ai khublei ïa U Blei Trai Kynrad ba la ïalam myntoi ïa phi ba phin ïoh ïa kane ka lad ban ïarap ïa nga kaba shem kyntiar kaba duk. U Blei Kynrad un nang don ryngkat bad phi ha ki kam ki jam jong phi, ka leit ka wan jong phi, ha ki jingthmu babha jong phi baroh khoit. Un nang thiah ki jingkyrkhu shispah shah ba phin nang lah ban trei kham bha na ka bynta kane ka constituency jong ngi. Ngi ïa wan hangtei, i para jong i Mem Milda hangtei. Ïa nga peit seh pateng ki ïing i. Kha, khie leit peit khnang seh, ngam don por, to seh tang 5 minit. Tang leit peit ïing jong i. Kan rong ka jingïeit ka ïing jong i. Blap. Ym lah shuh ban nang ban mutdur. Ba hangne hapoh shnong dang don ka ïing ka jong i. Haduh katta katta katta. Haduh kata ka por hi nga peit ba i ong i kha ba lada poi ha ka jingjop, ba lada ngam jop ruh, i ong hi i ba san pynshna ka ïing jong i. Haduh katta katta ka jingïasangsot kumno ki im. Ngam shym mutdur ba kumno na shnong jong ngi na peit ha surok ïa shim shaneng ha Marbi Mawngap, ki ïing paki ba jlan ki bun. Te ma dang don kum kine ka ïing. Te kata kaba pynlong ïa ding jong nga ba nga noh synñiang kan. Nga sa poi ruh ban kular ban pynshna ïa ki ïing ba duk ruh, ki bym kut bor pynshna ïa ki ïing ruh, naduh kata ka sngi ba nga ïoh ka ïing jong i, jong i kha. Te katno ka jingsngewkmen, khamtam lei ba haba nga la ïoh ka jingjop election, nga lah shisha ban pynurlong kati katne ki longïing kiba ym ïoh ban shna ïa ka ïing. Nangne dang pyrshang hi ban peit ïa ki ïing bym ïoh, khamtam lei lei ba kim ïoh na ka skim na block. Hello, sir. Nga sngewnguh palat ïa i MLA lei lei namar ba long ïa lade lei ngam don ei mo ba ngan ai ïa i MLA. Jingshisha katto i la ïarap ïa nga. Nga sngewnguh palat. Nga sngewnguh sha sha. Long kat saw ngut ki khun ngam don jingkyrmen shuh te ba ngan ïoh ïing babha mo. Ha ka jingmut jong nga lei baroh shi katta la pyrkhat tang ban shu ïoh dara mano mala tang ban ïoh sah na ïing jong namar thait sa shu ïoh sah ïing wah ïa ka por. Kam da long da sngew kam da sngew hun da ka mynsiem. Teng teng o ki trai kim thlia kan tang ba long ka mynsiem la jong pat kam suk re. Rang ïoh pynlong ïing sha ma jong te ka mynsiem ka suk ma la da duk la jynjar pat da kano kano ruh ka long ka suk te ka mynsiem.